Kong Angela rengat kawai ni dekat jang katma urang li juki. Sashi sen kalpen sengau siki bor sorkar baka long ka aka ba isatmat ban yoi bat sakhi baka sorkar jala kapen serwa ya kapisa daki keluar tengka ban penlong ki festival ba kumya ka cherry blossom ka bam wan ra jing mentoi ki pat ba babun balang Merkala ong ru bakan mentua iu ban pen i ka sap ka phong jongki tang si sin si snam lengba ki festival namar ka syukur tang hakale tamasa klam dala ban kamai jakpo na ka sap ka baki don Mot ki nong hikai ki hapane mi madan dang shen namar ba da ki pau bnai ki khamyo ya ka tulok ka jongki wat haba kila ai ka jing shakri ban hikai ki khon ki ti jongi hendrai hakini kisngi balade pade nio I baka sarkar jala ka perlut put halor ke niga festival ke cherry blossom festival but klemda bo jing berkat ba hato hakane ka kenti menta ngidon kam shisha ya kumpuni ka jing lut put kamtam bangidang chu dep ya ar la jan ars na menta kani ka klam ka balakta ay kayo kot jambaro mo ti hoi hakawi kaliang ngidon kam mo ya ka jing lek men jingle risa handrai kani ka jingle kamen jingle risa ru ndi ban perkhat na banta jong no yanu lada hakwe ka khti ki don ki priu ki badangya ksan wat ban yo ka bam ka di hayeng ban pechong school kam tam khadang wan ban kan ka khlam ka sarkar ka ade ban pet ban khmi shwai kita ki e ban ba perlut phot hakini ki festival kata ka jingle kamen jingle risa ru jing shisha ni di ben pet ba kata ka jingle akmen ka di ben dei ning kong e ikinong chong snong jong hi mo namar barok ni don ka hok ban tre shitom re ban yo ro ek por chong thai ban le ris ban ya risa rebun sen ni festival kim ju island bat kim ju playlat yangi ban ya shimenta pura ban ya yo ek kata ka jing kemen hakane ka por le nga tharai bon ki students ki dang long examen ru te sakawi ru nga tharai ka de ke ek bas musi ban perkhat ba ka sarkar jongi ka mudur ba kini ki festival kide ki eki ban kershan ya ki samla haka jing pen I ki sap ki phong ki jongki hendrai nga tharai la datang lais ni haka shisnem ni plela ya ki nong tem nong pot ki nong draw jing draw ya ki nong thok kot ban pen I shaka perthai ka sap ka jongki kalong ka jing event ban ya ki namar ba kani ka ju ka pisa ka tingka ba the hakini hilais ni ka jing shisha la dai ban pendon kami kani ban pet ba baro shi snem ki don ki la ki lenti yakini ki badon kini ki sap bakin kham pen tebet pen bha ya la ki sap ba ru bandon ki chaka ya ki bakin pen I kini ki sap had umta kani ka Shillong bat ki be ki district kim don wat tang ka ta art gallery bakitu ki badon sap ki la ban pen I ta ki jing draw kam don tang I be hall I barit bakini ki bashna film khasi jentia ki la ban pen I kim don tang kachaka ya ki ba jing shisha ya ki khon ki ti jong ni hap mo ban persang ban pen I ya ki shaphang ban pule ki kot jinga thu khana ban thok kot ban thok poetry ban tem ki jing tem handrei pet wat tang ya kan ka state central library ru ko bade ban biang kita ki kot khna mi khon jong yo ban pule ki kot ya thu khana kala dang tor mdani issue hum tu handrei hato ka sarkar jongi ka pet ka khmi ban the pisa ham tu ban kan tiu biang ya ka to ka state central library shu ru phina kan ma por badang stang ka khlam ki ha persang man le ka to ka Meghalayan Age Festival ham tu ru la ka jing lut phut ka bam ka shu ba ki khlam kwa ru ban pansange ka to ka festival bot lada la tip shai ba ka don ka to ka khlam mo ki le la ka le ba ni tip ba bon ki ba nang ni hina jala jongi ki khlam ni don benta hi ham tu ki wan lam le ki ni ki brio hi-fi ki ba don ka spa ka phau bani pelut ba ka sarkar jongi ru ka the pisa khnang ba kina risai le kman kita tikini ki ek dei ki ek bangi ne bani bo chingkali hato ka dei shisha kani ka sarkar jongi ban pelut ya ka pisa ka tingka ka bangi bei mangi ki taxpayers mo baro manga ma phingi siu tax habangi the tangi sunduk chingpro ibaret ru hatong I kwa ka pisa jongi ban chu to chekini hi eki bamdon jingmut bamdon jingmi nengi de ban
penlut saka kwat ka khia saka puli puthi batru saka jingle kemen jingle risa handre kata ban kan tiu lang ban ya ram lang ya baro batru ban kershan shisha kita ki beri badan kasap tem kasap draw kasap tho jing tho om tang shisen shisnem ti saka the hakini hilai sngi kajing shisha la dai ban pendon kami kani ban pet babaro shisnem ki don ki lat ki lenti yakini ki badon kini kisap bakin kham pentbet pen bha ya la kisap batru bandon ki caka ya ki bakin pen i kini kisap had unta kani ka Shillong bat ki be ki district kimdon wat tang ya kata art gallery baki tu ki badon sap ki la ban pen i ta ki jingdro kamdon tang i we hall i barit baki ni ki bashna film khasi jentia ki la ban pen i kimdon tang kacaka ya ki ba put batem bakin yo ban ya put yatem klam da hap siu na bantan ki hall barem ti kamdon jingmut ban le ki festival